Ki sngi hadien ba la shem ba uwei u briew ha Morena District, Madhya Pradesh, u la phasi ïa lade, bad kawei ka video kaba sngew shyrkhei kaba pyni ïa ki khun kynthei jong u ba ki shoh ïa u katba ka tnga jong u pat ka bat ïa u, ka la saphriang ha ki lad pathai khubor ha social media. Ki pulit ki la ong ba la phah ïa ka met jong u Harendra Maurya sha ka autopsy, bad ka jingwad bniah ka dei ban pynshisha ba u phasi ïa lade ne la shah pynïap. U Harendra uba dei u nongtrei light, u dei kpa jong lai ngut ki khun kynthei bad uwei u khun shynrang. Ki nongshong shnong bad ki lok jong u ki ong ba u ju don jingïakajia man la ka por bad ka tnga jong u. Ha ka 1 tarik u Lber, u la pynlong ïa ka jingïashongkurim jong ar ngut ki khun kynthei jong u. Hynrei hadien shibun por, ka tnga jong u ka la ong ba ka la kwah ban ïakhaid noh bad u, bad ka kwah ban leit sha ïing ki kmie ki kpa jong ka. Ha ka jingsngewkhia halor kane, u Harendra u la khang ïa lade hapoh kawei ka kamra. Ynda um shym la mih shabar, ki dkhot ka ïing ki la sdang wad ïa u, bad la shem ba u la phasi ïa lade. La pynkit ïa u sha hospital, hynrei ki doktor ki pynbna ba u la khlad noh. Hadien ka jingkhlad jong u, ki paramarjan ki la kynnoh ba u la pynïap ïa lade namar ka jingkajia ha ïing. Hynrei ki bahaïing jong ka tnga jong u ki la kynnoh ba ki kpa bad ki para jong u Harendra ki la pynïap ïa u. Hapdeng kine ki jingkynnoh, kawei ka video kaba sngew shyrkhei ka la mih shabar ha ki lad pathai khubor ha social media. Ha kane ka video la ïohi ba ka tnga jong u Harendra ka bat ïa ki kjat jong u katba ki khun kynthei jong u ki shoh ïa u da u dieng. La ïohi ba u pyrta ha ka jingshah shoh. Ha kawei ka bynta jong ka video, u khun rit jong u u pyrshang ban pynsangeh ïa ka para jong u, hynrei ka byrngem ban shoh ïa u ruh. Ha ka por ba u pyrshang ban pynlait ïa lade, ka tnga jong u ka dang bat ïa u bad ka pyrshah shoh ka dang bteng. Ka video kaba la saphriang ha social media bad ka la thaw ha ka 1 tarik u Rymphang, ka la pynmih jingpyrshah kaba jur bad ki paidbah ki dawa ïa ka hok na ka bynta utei u briew. U heh pulit u Deepali Chandoria u la ong ba ka met la phah sha Gwalior Medical College ban leh postmortem bad ki pulit kin shim khia halor kane ka jingjia katkum ka kaiphod ba la mih. U la ong ruh ba ki pulit ki la shim jingtip halor ka video bad ka postmortem ka dei ban pynshisha ïa ka daw tynrai jong ka jingkhlad jong u. हमको एक सूचना प्राप्त हुई थी जिसमें एक युवक है, उसके द्वारा जब उसमें तस्दीक की गई तो उनका कुछ पारिवारिक कारण समझ में आया है, इसीलिए हम लोगों का युवक का पीएम कराया जा रहा है पैनल से और हमने उसकी डेड बॉडी को ग्वालियर पीएम पैनल से करा रहे हैं और जो भी तथ्य आएंगे उसकी जांच की जाएगी और उसके आधार पर जो वैधानिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी। वीडियो भी सामने आ रहा है जिसमें आप तो ये जांच का विषय है, जो वीडियो संज्ञान में आया है उसको भी विवेचना में शामिल किया जाएगा और अगर हत्या की जाती है तो वो पीएम रिपोर्ट में स्पष्ट हो जाएगा। हत्या है ये अभी कहना हम पुलिस के द्वारा नहीं कहा जा सकता कि हत्या है, पीएम रिपोर्ट में स्पष्ट हो जाएगा और वीडियो को भी विवेचना में शामिल किया जाएगा, उसके आधार पर जो वैधानिक कार्रवाई होगी वो पुलिस द्वारा की जाएगी। मैम, कहाँ का? बात स्पष्ट हो रही है कि उसे कोई व्यक्ति अगर आ रहा है तो कुछ ना कुछ कारण तो होगा, पारिवारिक कारण तो है, इसकी भी जांच की जाएगी कि क्यों प्रताड़ित किया गया और वीडियो के क्या तथ्य हैं, कब की वीडियो है, कैसे बनाई गई है, किन के द्वारा बनाई गई है, वो भी पूरा जांच का विषय है जिसको तस्दीक में लेकर जांच की जाएगी।